Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Te ha kane ka phang nga kwah ban pynshai halor ba katei ka jingjia kaba ha ka 25 tarik ba kitei ki seng ba ki la wan ban kren ïa nga kum u rangbah shnong ba nga ong nga don jingïadei aïu bad ka Ïew Mawsi. Halor kane nga kwah ban pynshai ba nga, nga dei shisha u rangbah shnong bad ka hap ruh ha ka area jong nga hi, bad nga long ruh kum u DC u nongshim wai jong ka Ïew Mawsi. Te haba ki kren ki kynthoh ïa nga ha katei ka rukom, ka jingpynrem jur jong ki, nga sngew ngam da sngew ei ei kata ka jingkynnoh jong ki mo, nga dei hok. Namar da ki ong na ka liang u rangbah shnong ruh nga dei hok ban ai FIR ïa ki. Da ki ong na ka liang ka ïew ruh nga dei hok. Namar nga dei u nongshim wai ïa katei ka ïew. La bun bun snem mynta, halor katei ka ïew nga pynïaid katkum ka order ba nga ïoh hi napoh Hima Mylliem, lyngba ka jingapproval jong ka District Council. Ngam shym la leh tam. Katkum ka jingong jong kitei ba nga ai FIR halor jong ka seng, nga khlem shym FIR halor ka seng jong ki, ka dei ka KOP ne, ka dei ka RBYF ne, ka dei ka KSU ne, ka dei ka AK ne, nga khlem mention. Hynrei nga ai direct nga ïa u personal person ba nga ithuh kum u Frank. Kum u Bah Frank ba ngi ong mo. Te haba ki wan, ka jingong jong ki, ki ong haba ki wan, ki wan ban check ïa ki certificate ba u ai doktor bad ïa u doktor. Hato haba ki wan kum kata ka kam ki la dei ban kynjoh ktien ïa nga kum u rangbah shnong, lane ki dei ban wad hapoh office jong nga uei uta u trai ba pynïaid ïa ka ïew. Kumta lada ki wad ha kata ka rukom nga lah kein ban pynshai ïa ki. Hynrei phi sngewsih ki pat ki wan ha ka por mynmiet kumba hynñiew la lah, bad u doktor um don shuh, baroh shi sngi u la dep, u la leit phai noh. Te haba ki wad kumta, kitei ki nongtrei jong nga napoh Ïew Mawsi ki phone ïa nga. Ki wan kumta, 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 kumta. Te nga phah leit jurip ïa u pulit. Te u pulit haba u la leit napoh Khanapara u khlem lap. Hadien nangta nga la leit ban kylli ïa ki pulit, phi la lap ïa kito ki briew kiba wan demand kumta kumta, kiba kren kumta kumta, ki beh ïa ki libar jong nga, ki beh ïa ki driver kali, ki masi kiba la lut, ki pat ki ong, ki masi kiba la lut tang shu ïa ngi ki pynhiar ki kynnoh kumta. Hynrei em, kaba bakla katu. Kat ka jingtip jong nga hi, ka jingkylli jong nga hi ïa kito ki driver kali hi ki ong, ki masi kiba nga la dep lut, ki ai dom ïa ngi, ki byrngem ïa ngi, ki phah pynhiar. Ki phah pynhiar ïa kito ki masi kiba lut. Hynrei haba nga kylli nga tohkit kum uto u driver kali ruh u ong kajuh ka ktien, nga kylli na ka liang ka nongtrei jong ngi ba shong hato hapoh office ruh ki ong kajuh ka ktien, ngi ong ka kylli, nga kylli ïa u bipari ruh u ong kajuh ka ktien. Te halor kumta kumno ka lah ban long kumta nga ong. Ma haba nga don ki certificate ba la issue da u doktor, ka health veterinary kaba la ai da u doktor masi, bad kiei kiei baroh ki kot ki sla ba la pyndap da u veterinary. Bad shuwa ba kin leit noh halor katu nga ngan ai tang ka receipt kaba dei na ka ïew. Nga shu lang ïa kitu. Haba nga don kum kine kumno ki lah ban ujor ïa kane nga ong. Hooid. Haba ki ong kumta, to nga ong, nga kylli ruh ïa wat ïa u OC Khanapara ruh. Haba ki leh kumta ngim lap te ma ngi, ngim shem ïa ki, ki la rat noh, ki la phet noh. Te nga ong ïa ki haba ki leh kumta te, ngan leh kumno sir, u sir ong, lada ki leh kumta, haba phin ai FIR noh. Ngan ai FIR kumno, baroh te ngam tip ki kyrteng, kaba nga tip te, nga ong, tang ïa uta hi, ïa u Frank hi. Bad ha shuwa ban ai FIR ruh, nga bad i Kong Lucy Sawkmie ngi la pan ka phone number na u bipari hi, bipari itu. Ngi shim ïa u phone number jong Bah Frank, ngi phone. Bah Frank, phi leh aïu kumta ïa ka ïew jong ngi? Em, em, ngim dei ma ngi, u ong. Lada phi leh kumta, ka Kong Lucy Sawkmie ka la byrngem. Lada phi leh kumne Bah Frank, nga te ngan ai FIR beit, ka ong. Te u khlem jubab shuh halor kata, phi ai to ai to, wat ai ruh u khlem ong. Te haba kumta ngi, da ka jingdom ngi la ai, ngi la thoh noh FIR, ngi la ai noh FIR. Katba ka, ba ki dei batai ha kane ka jingshah khot ïa ki ban hajir ha kane ka sipat, ki kren khongpong ïa kiei kiei baroh. Ïa kane te nga kum u rangbah shnong hi, na Na ka liang ka shnong ruh nga sngew pyrshah ïa ki jingkren jong ki. Lada na ka liang kum u Niamsing Bwai ne ka Ïew Masi ruh nga sngew pyrshah. Haba ki ong u dei uei, u don jingïadei aïu bad kitei ki dkhar. Ngam don jingïadei ei bad ki dkhar, nga sah ha ka border, nga dei ban ïadei, kaba dei ban sngap ïa ki dkhar, nga dei ban sngap. Kaba ym dei ban sngap ïa ki, ngam dei ban sngap mo. Lada nga leh ha kata ka rukom kum ka jingleh khla marwei marwei, nga ngan lah sah ban shong ban sah kumno hangne da ka jingsuk. Kan mih tang ka jinghuri hura. Ïa kata ruh nga dei ban control na ka liang ka shnong ruh. Na ka liang ka ïew ruh nga dei ban control. Ka ïew kam dei kaba dang plie tang mynne mynnin mynta. Ka dei ka ïew kaba naduh hyndai hynthai, naduh shuwa ka jingïoh state Meghalaya hi ka la don lypa kaba pynïaid u Syiem ha kitei hapoh ka Napara. Ïa katei ka ïew ngi kynriah ïa ka shane. Namar ngi tip ba ka dei naduh mynshuwa ka ïew jong ki Khasi. Te halor kane, katei ka jingpynrem jur jong ki nga ong ngam sngew rem lane ngam sngew ei, tang ba ki kren bym ïadei, ki ïadei jingkren jong ki mo, ka long khongpong ha ka jingshem jong nga bad ha ka jingai FIR jong nga. Bad ïa katei ka jingpynrem jur jong ki, nga ngam sngew ei, tang katei ka jingpynrem jong ki ïa nga, ki pynrem ïa lade. Ki pynrem ïa lade. Katkum ka jingtip jong nga, nga trai baroh kane ka GS Road lada phi peit. Mano ba supply ïa u masi khlem kot khlem sla? Mano ba rah ki masi hapoh Byrni khlem kot khlem sla? Nangta ki pynïadei bad u pulit Byrni, ki siew, ki shim tip kano kano ka dor na u bipari, ma ki ki ai ha pulit Byrni 400 tyngka. Ki challan ïa ki masi shatei khlem kot khlem sla. Hynrei ki kynnoh pat ïa ngi nangne, katba ngi nangne ngi don ki kot ki sla baroh. Kata ka proof jong ngi ka don. Lada ki phah sha Dawki ne sha ei ne, ma ngi te ngim ju leh ha kata ka rukom. Shisien ba ngi ai ka challan, u doktor hi u la pyndap hangto uei u nongdie bad uei u nongthied, u rah shano. Ngi mention lut ha katu ka kot ka sla. U rah shano ka shnong, hangno ka shnong. Mo, ynda la wan kata la ai veterinary, ma ngi ngi kylli biang ïa u driver, kaei ka number kali jong phi? Ngi thoh ka number kali. Kaei ka number license jong phi? Kaei ka full address jong phi? Ngi kylli ïa kata, ïa wat ïa u driver ruh ngi pyndap hangto. Ynda la dep ïa kata, ngi sapha ïa ki. Ngi pynmih. Hynrei baroh naduh u snem 2008 haduh mynta, kaei ka government ka phah ïa ngi, ka DC ka phah ïa ngi, ngi leh ïa kata, ngi follow ïa kata, ngi khlem leh tam ei ei. Lada phi wad ïa kaei kaei ka jingshisha nga trai, phin lap hangno hangno ruh. Ba khlem mention ma ngi kam don kano kano ka kot. Lada ka leit ha Mawngap ne, lada ka leit ha Laitlyngkot ne, lada ka leit ha Mawlai ne. Mo, kata ngi don kaei kaei ba ngi mention lut. Hynrei kane ka jingong jong ki, ka jingkynnoh jong ki mo, nga hi nga sngew ba pyrshah ïa katu ka jingong jong ki. Ki ong kum ki seng bhalang ngi, ngi trei lang bad u rangbah shnong. Haba ki trei lang bad u rangbah shnong, balei kin confirm, kim kynjoh ktien ïa nga shuwa ba kin rung ha ka jaka jong nga te? Hynrei ki kynnoh pynban ïa nga, nga u rangbah shnong hana ngam trei lang bad ka seng. Kata te ka bakla. Ki ïai lait ïa kata ka jingaiu jong ki. At least haba ki dei ki seng ne ki dei ki ïai ne, haba ki wan rung sha jaka jong ki dei ban ïoh jingbit mo. Lada ki dei long ki kren ha kata ka rukom te. Te ma nga ruh lada ki rung ha ka ïew ruh ki kwah ban inquiry ruh, ki dei ban wad shuwa, um dei ban shu leh bor ta kumne kumtai ban beh ïa kitu ki nongtrei kumne kumtai. Ki dei ban kylli kein ïa ki, uei uto u trai ba pynïaid ïa ka ïew. Te ki khot ïa nga, nga lah ban mareh, ai jubab. Haba u wan u AD, haba u mut ban leh